Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Khasi Students Union Southeast Central Circle, Barka Federation of Khasi Jainti and Garo People, Ri War Circle, Kilayami Shakman, Hakasi Sejjan ban pynieng ki Redium Retro Reflective Tape, Hasilenter karo surok, Na Laitlyngkot-Mawlieh, Kabahap hapok ka Package 2, jong ka surok National Highway South Ho. Kini ki arseng hapok ka jinglam jong Vice President jong ka KSU, SECC, ubak ban suk lang khongwar, bat President jong ka FKJGP Ri War Circle, ubak event field khonglam. Kila shim ya kani ka sinjam habayo I ya ka jing kenno ken sting bat le bom sut nyaw ka company ya ka jing long shngan bat ka jing suk kaya ka yang ki paidbah na kani ka surok ki arseng kila ya kren la bon sin bat ki bor badai kimi na ka sokar bat kumju ru ka company ka ba pentre ya ka surok shilong tauki nei man ki sin ki shu ko ngo tang ka khli bat kimpen idak satya kat kum ka jing kren ong kini kinong yalam ki arseng Namar kataki ong bakim bansi ban shim haladi yakakam ban lekthong yalaki jong ki redium nakabanta ka jingsngan barka jingsuk kinong lenong wan hakathan penosla subdivision kini ki arseng kila mahamru yaka company ka bapentre ka surok bari ka surok ba kidei kat bala ban penbek penbiang yaka jinglong sngan ka surok khamtam bakin pej bnia yaka jingsngan upat ba lakalong hakabenta ka jing tua khandau ni hakabenta ka jinglong jingman ki road bat ki kener surok ladakim shim khia ki arseng kin shim dakawai pat ka sinjam ka bakham teng persha ya ka company ni ya ka sarkar